To ngin peit shuh ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Na u Esekiel ka lynnong ba 37. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ka kti U Trai ka la long ha nga. Ba u la rah noh ïa nga ha u mynsiem U Trai, ba u la pynshong ïa nga hapdeng ka them. Te ka la dap da ki shyieng bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. Bad ha khmih ki la don shibun bah halor kata ka them. Te ha khmih ruh ki la tyrkhong eh. Ba u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Te nga la ïathuh, A Trai U Blei, me tip ma me. Te u la ong pat ha nga, to ïathuh lypa halor kine ki shyieng. Bad to ong ha ki, a phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai uba U Blei ïa kine ki shyieng, ha khmih ngan tian mynsiem ha phi. Te phin im. Bad ngan buh ki thied ha phi, bad ngan pynmih ïa ka doh ha phi, bad ngan tap ïa phi da ka snieh, bad ngan tian mynsiem ïa phi, bad phin sa im. Bad phin ïoh tip ba nga long U Trai. Kumta nga la ïathuh lypa kumba la hukum ïa nga. Te katba nga la ïathuh lypa, ka la don ka jingsawa bad ha khmih ka jingkhih jumai. Te ki shyieng ki la wan ïasoh lang, ka shyieng ha ka shyieng jong ka. Bad ha khmih la don ki thied ha ki, bad la ka doh ka la mih na ki snieh, bad la tap bah halor jong ki. Hynrei ym shym la don mynsiem ha ki. Kumta u la ong ha nga, to ïathuh lypa ha ki lyer, to ïathuh lypa, ko khun u briew. Bad to ong ruh ha ki lyer, kumne u ong U Trai U Blei, ko mynsiem, to wan khmih noh na ki saw lyer, bad to pyrsad ha kine kiba ïap, ba kin dup im. Kumta nga la ïathuh lypa kumba u la hukum ïa nga, te ka mynsiem ka la wan ha ki, bad ka la im, bad ka la ïeng ruh ha ki kjat jong ki u paidbah ba bun byllien. Ynda kumta u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki long ka ïing Israel baroh. Ha khmih ki ong, ki shyieng jong ngi ki la tyrkhong noh, bad ka jingkyrmen jong ngi ka la duh noh. La ot noh khoit ïa ngi. Namar kata to ïathuh lypa, bad to ong ha ki, kumne u ong U Trai U Blei, ko ki briew jong nga, ha khmih ngan plie ïa ka jingtep jong phi, bad ngan pynmih noh ïa phi na ka jingtep jong phi, bad ngan wallam ïa phi sha kata ka ri Israel. Te ko ki briew jong nga, phin ïoh tip ba nga long U Trai, haba nga la plie ïa ka jingtep jong phi, ba nga la pynmih noh ïa phi na ka jingtep jong phi, ba ngan buh ïa u mynsiem jong nga ha phi. Te phin sa im, ba ngan pynshong ïa phi ha ka ri jong phi, ba phin sa ïoh tip ba ma nga U Trai nga la kren ïa kata, bad nga la pyndep ruh ïa kata, u ong U Trai. Kane ka dei ka jingïathuhlypa ka jong U Trai ïa ka ri Israel. Ba ka Israel kan sa ïap, kan sa tyrkhong, kan sa sah sa tang kita ki shyieng kiba tyrkhong, ba kan don ruh ha lum jingtep. Kata ka dei ka jingïathuhlypa ka jong U Blei ïa u Esekiel, ïa kaei kaban jia ïa ka Israel. Bad ïa kaei kaba U Trai u kren, u pyndep ïa kata. Te nangta ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi don ïa ka ktien ka jingïathuhlypa. Amen. Lada kam don kane ka ktien ka jingïathuhlypa em, kumba U Blei u ïathuhlypa ïa ka Israel ba ka jia long kumta, te dei tang haba u ïathuhlypa shaphang jong ngi ruh kan long beit kumta hi. Te dei tang ngi don ka jingkyrmen, ngi don ïa kata ka jingngeit. Namar ba ka don ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u kren. Ba dei tang ngi don ïa ka jingkyrmen jong ka burom ka jong U Trai. Amen. Ka Israel, phi peit hangne U Trai u ïathuhlypa ïa ki, u ong ba ka Israel kan sa ïap bad kan sa tyrkhong. Kan sah sa tang kita ki shyieng ha kata ka them bad ym don ei shuh. Bad kata ka la jia beit thik katkum ka jingïathuh ka jong U Blei ïa ka ri Israel ba kan sa ïap, ba kan sa sah sa tang ki shyieng, ki shyieng kiba tyrkhong ha kata ka them. Kynmaw ïa ka history, nga kwah ban ïakren shaphang ka history khyndiat. Bad kata ka long ha u snem 70, ka ri Israel ka la shah hiar thma ha uta u syiem lane uta u Kaisar jong ka hima Rom. Bad u wan ban pynjot syndon ïa ka ri Israel ha u snem 70. Ha ka snem 30 U Jisu u ïap, u ïathuhlypa shuwa ïa kata. Hooid, u Esekiel u la im shuwa ban ïa U Jisu. U Jisu ruh ha kata ka por ba u don bad synran jong u, ki synran ki wan ban kylli U Jisu, kaei kita kiba kut, kaei kita ki sngi, kaei kita ki signs, kaei kita ki dak. U Jisu ong, me i kata ka temple, kata ka temple kan sa jot noh shuwa. Kata ka temple kan sa jot ba kan ym sah u maw halor u maw. Ka dei kata ka temple kaba U Jisu u rung ba u leit ban sympat ïa ki namar ki pynlong ruh ïa kata ka temple ka jaka ïakhaïi. U Jisu u ong ba ka ïing Kpa jong nga kam dei ka ïing kaba phin ïa khalai. Kam dei ka krem jong ki nongtuh, ka ïing u Kpa jong nga ka dei ka ïing jong ka jingduwai. U rung u sympat kato ka temple, ba kata ka temple hi u Jisu ong kane ka temple kan sa jot noh ba kan ym sah u maw halor u maw. Phin pule kata na u Mathaios ka lynnong ba 24, ka dkhot ba nyngkong ter ter ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u ïathuh lypa, u ong kata ka temple kan ym don shuh. U Jisu u ïap ha u snem 30. Ka mut u la dep ïathuh lypa shuwa ïa kata. Ha u snem 70, ka mut 40 snem hadien thik ka jia ba kata ka temple la pynjot lut phom. Bad ha u snem 70 phin ïohi ruh ba la pynjot ïa ki jaitbynriew Israel. Ba ki jaitbynriew Israel naduh u snem 70 ki la ïaphet kylleng kylleng ka ri. Bad la ïohi ïa ka Israel shisha kum kata ka them kaba tyrkhong. Ka them kaba don kita ki shyieng kiba tyrkhong bym don ei shuh. Namar ka la dei tang ka jaka ïaleh thma. Hadien jong ki Rom ki wan sa kita ki Turks, ki wan sa kita ki Murmuks, kita ki Arabs, nangta ki wan sa kaba khatduh duh kita ka hima Ottoman jong ki Muslim. Ka ïoh ban synshar ïa ka ri Israel bad hangta ki shna ïa kato ka Al-Aqsa Mosque. Bad ki shna ruh ïa kato ka Dome of Rock, lada phi peit ka dur Jerusalem phin ïohi beit kato kaba phyrnai kum ka ksiar. Kato ka dei ka Dome of Rock, ïa kaba la shna ha ka por jong ki Ottoman. La pynjot ïa ka temple, la tei da kato. Bad ka Israel ka la kut. Ka Israel ka la tyrkhong. Ka Israel kam don shuh. Naduh u snem 70 ka jia ïa kaei kaba U Trai u la ïathuh lypa. Ka sa long kata ka ri kaba sah tang ki shyieng kiba tyrkhong ha kata ka them. Hynrei kam sah sah kaba tyrkhong. Amen. U Ezekiel u la ïohi, la rah ïa u ha u mynsiem bad u ïohi kaei kaban sa jia ha ka ri Israel. Bad U Blei u la pyni ïa u ba kan sa long kumta, bad u ong to kren ha kine ki shyieng, te ki shyieng kin im pat. Bad haba u Ezekiel u kren, ïohi ba ki mih ki thied ha kita ki shyieng. Nangta ka wan sop sa ka doh. Nangta kita ka snep ka wan ban tap. Hangta ba U Blei u ong to kren ïa kine ki shyieng kin im, bad u kren. U tynjuh U Blei hangne u ong, hato kine ki shyieng ki lah ban im? U Ezekiel u ong, tip tang ma me, A Trai. Da peit ïa da khmat briew, ym i long shuh, ym i don jingkyrmen shuh. Da peit da khmat briew, i kumba ym lah ban leh ei shuh, namar lada tang shu ïap, lada dang don ka met ruh, at least dang lah ban ong, khie noh. Ym don shuh tang ka met, ym don ei shuh, sa ka shyieng kaba tyrkhong. U ong ngam tip shuh, dei tang ma me ko Trai me lah. Bad U Blei u ong, ïathuh lypa ha kine ki shyieng. Bad dei hangta ba U Blei u ong ïathuh lypa, bad u Ezekiel u ïathuh lypa. Bad haba u ïathuh lypa u kren. Bad haba u kren, kita ki shyieng, ka Baibl ka ïathuh ba ka la wan ka jingkhñiuh jumai, ka jingkhih, ka jingsawa. Te dei hangta ha khmih ka jingkhih jumai ba ki shyieng ki la wan ïasoh lang. Kita ki shyieng ki la shu wan krak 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 krak, ki wan ïashnoh lang. Ka shyieng da kata ka kjat, mo, the leg bone, kine ki kjat, kine ki kjat ki snoh beit kawei ka hadien kawei, haduh ban da wan long kata ka skeleton kaba dap. Bad hangta ki mih ki thied, mynta la mih ki thied, ka sop sa ka doh, ka wan sa kata ka snep, bad ka la sop ïa kata ka met. Bad hadien nangta u ong kren ba kan wan shuh ka jingim, bad haba u la kren, ka Baibl ka ïathuh ba ka jingim ka la wan. To ïathuh lypa ha ka lyer, to ïathuh lypa, ko khun u briew, ong U Trai. To ïathuh lypa ruh ha ka lyer. Kumne U Trai U Blei, ko mynsiem, to wan mih noh na ki saw lyer, bad to pyrsad ïa kine kiba ïap ba kin ïoh im. Kumta u la ïathuh lypa, u la hukum ïa nga. Te ka mynsiem ka la wan ha ki, bad ka la im, bad ka la ïeng ruh ha ki kjat jong ki u paidlang ba bun byllien. Ka Israel ka la ïap naduh u snem 70. Ym don Israel shuh, la tyrkhong. Hynrei kaei kaba U Blei u ïathuh lypa, em, ka jia beit thik. Ba ka Israel ka wan khie im biang haduh u snem 1948. Hadien katno snem? Naduh 70 haduh 1900, kano? 1948. 1948. Kumba 1887 snem la ïap. Hynrei ka wan khie im biang. Bad ki ïoh ïa kane ka ri, em, tang shi sngi. Ba ka Baibl ka ïathuh, em, ba kaei kaba jia ka pynlyngngoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba kata hi ka dei kaba U Blei u la dep ïathuh lypa ha u Isaïah. Ka dkhot ba 7, 66, 7 ka ong, haba kam pat suh khun ka la kha. Haba kam pat wan sha ka jingsuh jong ka, ka la kha khun shynrang. Uei ba la ïohsngew ïa kum kata? Uei ba la ïohi kum kata? Ïa ka ri yn kha ha ka shi sngi. Ïa kaei? Ïa ka ri yn kha ha ka shi sngi. Yn kha ïa ka jaitbynriew syndon. Ma ka Seion tang haba ka la suh, ka la kha khun kumne kumne ruh. Kam pat suh khun ka la kha. Haba ym pat wan ta ka jingsuh ka la kha. Ka mut ka Israel kam pat dei ban kha. Hynrei ka kha. Ha ka snem 1948. Ym pat suk khun, ka kha. La kha ïa khun shynrang, bad la kha syndon ïa ka jaitbynriew shisyndon. Bad dei u snem 1948, ki Jiw na kylleng ka pyrthei ki wan shapoh Israel. La kha ïa ka jaitbynriew syndon. Balei nga kren ïa ka Israel? Namar ka Israel ka dei kaba U Blei u ong kane ka dei kaba je jong nga. Phi hap peit sha ka Israel ban tip jia ïa pyrthei. Ban tip ruh ïa ka timing ka jong U Blei, lano U Blei un leh ïa kine kiei kiei baroh. Te dei nangta ngi ïohi ba la kha ïa kane ka ri hadien kumba la 2000 snem. Lada dei jaitbynriew Khasi jong ngi tang 100 snem, trai ym i shuh syrngiew syrngngeit ruh. Kynmaw ka ri Israel ka la jah haduh kumba 2000 snem eh, hynrei ki dang don. Ki don sha Germany, pynïap Hitler 6 million ruh ki dang im beit. Ym lah ban pynduh ïa ki. U Haman u la mut pynduh ïa ki, u ïap ïalade. Ka la don beit ka jingïaleh naduh nyngkong, namar u Soitan u mut beit ban pynïap ïa ka Israel, namar u tip ba na Israel un mih u Jisu Khrist u nongpynim. Ka don beit ka jingïaleh. Te dei nangta ngi i hangne wat une u patsha jong ka hima Rom u mut ban pynjot noh thiaw, hynrei um lah ban pynjot u Titus. Ki dang im hi pleng. Lah ban pynjah lane ban pynduh noh ïa kaei kaba U Blei u la jied. Ym lah. Ki Israel ki dei kita kiba U Blei u la jied ha kaba kynja doh. Nga sngewnguh ba U Blei u jied ïa ngi pat ha kaba kynja mynsiem. Amen. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi ba ngim ju dei ban khuslai wat la dang ngi dei ban ïap ruh. Namar lada ngi ïap ma kane, phi kynmaw ïa kane, ba ka Mary bad ka Martha ki khot ïa u Jisu namar ba une u para jong ki u la jan ïap. U khlem wan, u wan ha ka por ba u la dep ïap, la dep tep ruh. U Jisu u ong, pyntyllun ïa utu u maw. Ka ong, Trai, u la smaw tung kata. U ong u Jisu un sa mihpat. U ong, hooid keiñ Trai, un sa mihpat ha kata ka sngi ka jingmihpat. Ki ngeit. Un sa mihpat ha ka sngi ka jingmihpat. U Jisu, ei, nga dei ma nga jingmihpat. Hei! Martha, nga dei ma nga. Ym dei kata ka sngi. Nga dei ma nga ka jingmihpat bad ka jingim. Te lada ngi don ha u Khrist, ngim ap ïa kata ka sngi jong ka jingmihpat namar ngi don ha uba la mihpat. Bad dei ma u ban pynmihpat ïa ngi. Amen. Haleluya. Te da ngim donkam ban khuslai. Te dei nangta jia katba jia, long katba long ha kane ka pyrthei, kynmaw ïa kane, U Trai u pynmihpat ïa ki Israel. U Trai un pynmihpat ïa nga bad ïa phi ruh. Amen. Te daw ngi hap ban tip ïa ka jingïathuhlypa. U Isaiah u la ïathuhlypa, bad u Ezekiel ruh haba u la ïohi ba ki la tyrkhong u kren bad u ïathuhlypa, ba nga kwah ban ong ïa phi, ïathuhlypa ïa lade ruh. Bun sien ïathuhlypa kumno, ni tip da wan ta, tip jia kumno, tip long kumno. Bun bym nang ïohthiah ïa u dem ruh. Ba la pyrkhat palat. Kata ka dei jingshisha. Da shu pyrkhat ïa ba kan jia doh em, ka eh than. Ngi ngi long kum ki Israel em ki bym lah leh ei hi ruh. Namar ngi long ruh kum kita ki langbrot kiba lui lui. Wan u mrad khlaw, wan u sing na khlaw, i langbrot i shu ong ïa, ym phet shano. Da wan ka dngi em na khlaw, ka langbrot kan phet shano. Ka la shu ïam, ka la shu lynñiar hangto. Hynrei sngewnguh pat ba ka langbrot ka ïohi u nongap. Dei u nongap uba ïada ïa ki langbrot. Amen. Ngi don ïano u nongap? Ïa u Jisu, amen. Haleluya. Ba dei nangta ba U Trai u ong, nga long ma nga u nongap langbrot uba bha. Uba aiti noh ïa ka jingim na bynta ki langbrot. U ong don kiba shu bylla. Kita kiba bylla ki i ta u sing, i ta u dngi u phet noh. Her ïap ïa lade. Namar ba u dei tang uba bylla. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, wat nym shaniah ha ki briew. Shaniah ha U Trai. Amen. Te dei nangta ba nga kren shaphang ka Israel, ngan poi shata. Ka Israel, lada ngi peit ïa ka history ka jong ka, nga ong ïa phi naduh mynne, snem 70 la shah kurup bad la shah pynjot thiaw, ym don Israel shuh naduh snem 70 haduh ka thma bah kaba nyngkong. Bad ka thma bah kaba nyngkong ruh ka dei kaba u Jisu hi u la dep ïathuhlypa. U ong ha kito ki sngi kiba khadduh phin ïohsngew ïa kaei, ïa ki thma, bad ïa kaei, ïa ki jingpynah ha ki thma. U ong kumno, ym dei u Jisu u ong ba kan sa jia, u ong ngan sa pynjia ma nga ïa kito ki thma. Phin sa ïohsngew ïa ki thma bad ki jingpynah ki thma. Phi tip ne em ïa kane kawei, ba u Soitan um lah ban leh ei da ka bor ka jong u? Phi tip ne em ïa kata? Te dei tang ngin kynmaw ïa kane kawei ba ngim dei ban sheptieng. Namar ka ktien ka jong U Blei ka pynthikna ïa ngi. To ngin pule kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 20, ka ong kumne. U Daniel u la ïathuh ba u la ong, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Blei ha la karta, namar ka jingstad bad ka bor ki long ki jong u. Okay? Ka mut Soitan um dei ba stad. Um dei ba don bor. Namar ka jingstad bad ka bor ka dei jong no? Ka jong U Blei. Bad hangne ka ong, bad u pynkylla ma u ïa ki por bad ki aïom. Ba u pynduh ïa ki syiem, ba u thung ïa ki syiem, u ai ka jingstad kiba stad, bad u ai ka jingtip ïa kita kiba don ka jingshemphang. U dei U Blei pynkylla ïa ki por ki aïom. Ym dei ki por aïom, tang ban ong aïom tlang ne aïom lyiur. Ym dei tang kata. Hynrei ki aïom ruh. Lehse mynta ngi dang don ka jingsynshar. Hangne u ong dei ma u ba thung ïa ki syiem, dei ma u ba pynduh ïa ki syiem. Kaba mut hi u dei ma u uban weng ïa kine ki syiem jong ka pyrthei ban thung ïa ki syiem markhlaw ruh em, dei U Blei hi. Tieng leh ïa u. Ong tieng markhlaw, um dei ba thung da U Blei te. Markhlaw ym lah ban wan ïa la ding ngan long ma nga markhlaw. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, dei U Blei. Ka jingstad bad ka bor ka dei ka jong U Blei. Te ka daw kiei kiei baroh ki jia ka dei da ka jingtip ka jong U Blei. Te ka daw U Jisu u ïathuh lypa u ong ba ha kito ki sngi kiba khatduh phin ïohsngew shuwa mo ïa kiei. U ong nyngkong hato phin ïohsngew ïa kita ki jingshukor. Bun kin wan ha ka kyrteng ka jong nga ba kin shukor shibun, u ong. Kata ka dei ba nyngkong ba ngi la ïohi kita katno shuh ki Khrist lamler ki la mih. Bad u ong U Jisu, ym dei tang kita ban shukor na kiba bun. U ong hadien kata u ong phin ïohsngew ki thma bad jingpynlait thma. Ba ngi ïohsngew ïa kiei? Ïa ka First World War, ka thma ba kaba nyngkong. Ka 1914, ka kut ka 1918. Bad ha kane ka thma la pynlong khnang ïa kane ka thma tang kawei. Ba kata ka thma ba ka la pynlong khnang da U Blei nga ngeit. Namar ban pyllait luid ïa ka ri Israel na ka kti jong ki Ottoman. Ki dei ki Muslim kiba bat ïa ka ri Israel haduh u snem 1914 bad ki ïoh knieh noh ha u snem 17. Mano ba wan knieh? U dei uta u general jong ka ri Bilat uba kyrteng u Edmund Allenby. Namar ka dei ka thma ba 1914 ka jia ka thma. Ki leh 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 haduh shuwa ban kut 17 ki ïoh ban knieh biang ïa ka Jerusalem. Ban pyllait shuh na ka kti ki jong Ottoman. Bad mynta ki bat ha ka kti ki jong ka ri Bilat. Bad ter hangto ka ïaid biang. Snem ïa mynta ong, ka 1914 haduh 18, hynrei ha ka snem 17. 14, 15, 16, 17, 17 ka ïoh knieh, ba ka kut noh u snem 18. Ha 17, ba u snem 17, ka 1917, ka dei ka snem kaba kyrpang eh ïa ki Israel. Ba kata ka snem ka dei ka snem Jubili jong ki. Ki Israel ki ju rakhe ïa ka Jubili man la ka 50 snem. Kata ki ju leh naduh ka por ba U Blei u ai ka hukum. Phin da pule kata Leviticus lynnong ba 25 ka dkhot ba 8 ka ïathuh ïa ngi ba kin rakhe man la ka 50 snem ïa ka Jubili ka jong ki. Bad ha kata ka snem jong ka Jubili, kata ka snem ka jong U Trai, ki ju pyllait luid noh ïa ki mraw ka jong ki. Lada don kiba sah ram sah shiah ruh ki ïa map noh. Lada don mano mano ba shah khum shah teh ha kano kano ka bynta ki pyllait noh. Bad ïa kata ka snem hi baroh shi snem kim rep kim riang. Ka mut ki bam beit ïa ka jingbam tang kaba mih hi nato napoh na ka kper na kata ka khyndew ka jong ki. U briew ruh um trei, ka khyndew ruh ka shong thait. Bad ki ïoh ban celebrate baroh shi snem ïa kata ka Jubili ka jong ki. Man la ka 50 snem, ba ka dei ha u snem 1917, ba ka dei ka snem Jubili jong ki Israel. Bad kaba sngewtynnat ka long, 17 ki ïoh, 18 ka la kut ka thma ba nyngkong. Ter ka ïaid biang sa ka thma kaba ar, ka thma ba ar. Ka sdang u snem 1939, ka kut 1945. Ba hadien 45, bun ki ri ki ïoh jinglaitluid. Ka ri aïu ba ïoh jinglaitluid? Ka ri India. Ba kawei na kata ka ri ka dei ka ri Israel. 1948. Amen. Ba la kha la ka kha ïa ka ri ha ka shi sngi. Baroh ki lyngngoh namar kata ka por la dei ka jingsynshar jong ka UN. Ki ai la ka ai, pat suk khun, pat kha de, pat suk ïa ruh la kha la ka kha. La kha ïa ka ri, ba ka pynlyngngoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka dei 1948. 14 tarik u bnai May. Te kaei ba jia hadien nangta pat? Ka Israel ban ïoh biang pat. Ha ka por ba ka ïoh ïa ka ri ka jong ka, ka khlem ïoh ïa kita ki baroh ki ri kiba dei ki jong ka. Ka mut ki jaka kiba dei ki jong ka. Ka shu ïoh tang itu pynok. Itu i Israel. Hynrei ka Israel ka hap wan biang ha ka map kaba rim. Ka hap wan biang ha ka map kaba rim. Te kumno yn ïoh biang ïa kata? Kam lah ban ïaleh namar ka dei ka ri kaba dang kha, ka dei ka ri kaba dang lung. Ka dei ka shyieng kaba la tyrkhong. Kumno? Ka dang ïoh jingim, ka dang sdang ban im, ka sdang ban khih. Kumno kan ïoh ïa kine kiei kiei kiba ka la duh? Hynrei ka jia ba U Blei u pynkhih ïa kine ki ri. Ka Jordan, ka Syria, ka Egypt, ka Lebanon. Ki bishni, ki ong ngin knieh biang ïa kane ka ri. Ki leh thma ha u snem katno phi tip? 1967. 50 snem thik. 17, 67. 50 snem thik. Kim tip ba ka dei ka wrong timing ka jong ki ban ïaleh thma bad ki Israel namar ka dei ka snem jong ka Jubili. Ba ka dei ha kane ka snem ki leh thma kine, san tylli ki ri ha ka jingshai ki wan ban ïaleh thma. Israel marwei, yn leh kumno, ym lah lei ei. Hynrei U Blei u ïaleh na bynta ki Israel. Hynriew sngi ki pynliem lut ïa baroh san tylli ki ri haduh ba ki dei peit khmat heh phi. Lyngngoh lut kumno ki jop kine. Bad haba ki jop, ym dei tang ba ki shu jop. Ki ïoh knieh biang ïa ka West Bank, ki ïoh knieh ïa kata ka Gaza Strip, ki ïoh knieh ïa kata ki Golan Heights, ki ïoh knieh ïa kata ka Sinai Peninsula, bad ïa ka East Jerusalem ki ïoh knieh noh shen baroh, ka wan biang kum katu ka map rim, ka map myndai jong ki Israel. U Blei u ong ngan pynwan biang ïa ka. Kan dap biang ka shyieng. Kita ki shyieng kin ïadait. Ban da la ïadait kita ki shyieng, kan wan kita ki thied. Da mih ki thied kan mih kita ka doh. Da mih ka doh kan wan ka snep. Ban wan ka snep ka wan jingim. Ba ka wan shisha ka jingim. Haleluya. Ba hadien nangta, 1967, 50 snem thik hadien ka jia katno? 2017. 67, ban dap biang 50, 2017. Jia ïa 2017, u Donald Trump u declare ïa ka Jerusalem kum ka capital. Lyngngoh ka pyrthei, ka shu jia la ka jia namar ka dei ka snem Jubili jong ki. La pyllait lut ïa ka Jerusalem ba kan long ka nongbah ka jong ka Israel. Ka jia beit thik. Ba nga sngewtynnat. Te phi peit kine ki jingkheiñ em? La kha shen ïa ka jaitbynriew shisyndon. Bad u Ezekiel u ong, haba la kha ïa ka Israel em, ym dei ba la kha naduh mynta, ka kha thymmai biang. Ka ong ne, kumta nga la ïathuh lypa kumba u la hukum ïa nga. Te ka mynsiem ka la wan ha ki, ba ki la im, ba ka la ïeng ruh ha ki kjat jong ki u paidbah babun byllien. Ka la ïeng, ka kha mano Israel? Ka 1948. Ba u Jisu u ong, kane ka pateng bynriew em, kaba ïohi ïa ka jingkha jong Israel, kan ïohi ruh ïa ka jingkut. U Jisu u ong, la phi pule Mathaios 24, ka dkhot ba 32, ka ong kumno? To nang phi kane ka pharshi na une u dieng dumbur, u ong. Ba ynda haba une u dieng dumbur u la sdang ban khilung ban sei sla, to tip ba ka long hajan, ba ka long ha ka jingkhang kata kaba kut. Ba u ong ba kane ka pateng bynriew kan ym leit noh tad la pyndep noh ïa kine kiei kiei baroh. Ka bneng ka khyndew ka lah ban leit noh, u ong, hynrei ka ktien jong nga te kan ym leit noh. Ka mut kan pyndep beit ïa kaei kaba nga la kren. Te dei nangta, haba ngi ïa calculate ïa kine kiei kiei baroh, ki Israel mynta la katno snem? 73. Sa katno? Ka Salm ka ong kumno, lada u briew u im, u im katno? 70 snem, da khlaiñ eh 80, da khlaiñ eh. Ka mut da khlaiñ eh un poi haduh 80. Phi, ka ktien jong U Blei mut, ngi mutdur beit ba ki briew te, hynrei don ki briew ba im 90, 95. Haba ka ktien ka jong U Blei ka kren, kynmaw ka kren beit ïa ka Israel. Te dei nangta, 70, da khlaiñ eh ruh 80. Kata ka ïa ka jong U Blei. Te dei nangta ngim donkam ban khuslai. Ka Israel ka la ïap, U Blei u kren, ka wan jingim biang. U David u ong, namar U Trai u long nongap langbrot jong nga, la nga ïaid ka them ka sngew ka jingïap ruh, ngan ym sheptieng. Trai u sheptieng. Amen. Ngi dei tang ki langbrot, ngim lah leh ei. Tang ba nga sngewtynnat ïa kane kawei ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei? La phi dih ïa ka bih, la phi dih ïa kata kaba pynïap ruh, kan ym lah pynsniew ïa phi. Amen. Ngim dei ban tieng. Tang ïohsngew ïa kane ka sur, U Trai u ong, nga long ma nga u nongap langbrot jong phi. Wat khuslai. Da wan mrad khlaw dei ma nga, ngan deal ma nga ïa u. Ïa ki bangeit kan, ïa ki bym ngeit te la kut. Te dei tang nga khot ïa ki bym ngeit ïa kane ka por. Ngeit noh katba ka por ka dang don. Amen. Haleluya. Te ka daw ngim donkam ban khuslai. Nga sngewtynnat lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei. Jingpynpaw ka lynnong ba 7, dkhot 17. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, te ngin ïa pule ha kane ka por. Nga sngewbang ïa kane ka ktien. Naba uta u khun langbrot uba hapdeng kata ka khet un sharai ïa ki, bad un ïalam lynti ïa ki sha ki pukri um ka jingim, bad U Blei un ïaid noh ïa ki jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Haleluya. Ka ktien jong U Blei ka ong, naba uta u khun langbrot, um dei tang u khun langbrot, u dei u nongsharai ruh jong ki langbrot. Un sharai ïa no? Un sharai ïa ki. Ba hapdeng jong kata ka khet un sharai ïa ngi, bad un ïalam lynti ïa ngi sha kata ka pukri ka um ka jingim, bad U Blei un ïaid noh ïa ki jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Haleluya. Te dei nangta ngim donkam ban sheptieng. Sngewma ne? Sngewma? Mixed feeling. Teng teng. Pyrkhat shu sngewma hi. Pyrkhat ba sngewdon jingkyrmen. Te tang ngi long ki langbrot, nga kwah ban ong ïa phi, ngim don bor ei ei ruh em na lade. Lymda ngi don ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Amen. Dei tang nga ainguh ïa U Blei ban da la riew ka turoi ha ka shi khyllipmat, kumba ong U Jisu, nga long ma nga ka jingmihpat. Ngi mihpat ha kata ka sngi namar ngi don ïa u nongmihpat ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Amen. Ngin mihpat. Kiba ïap kin mihpat, ngi kiba im ruh ngin mihpat. Ym dei shuh ha kane ka doh. Ngin mihpat ha kata kaba kynja burom, ha ka met burom. Shi khyllipmat ngin leit bad U Trai ani. Bad ngin sa wan phai pat ha kata ka jingwan arsien ka jong U Trai. U Trai un ïaid ha khmat ka pyrthei, kan ïohi, u kan khynñiuh, kan lynñiar, kan ïam. Ki long, dei une pleng uba ngi la sahnarphna. U dei une khein uba ngi la pynïap. Kan don ka jingïam, ka jinglynñiar, mrad khlaw te phi un long kum khnai kata ka sngi. Namar U Jisu haba un wan, un ïeng ha u lum Olib, un kad u lum Olib, un wan bad no? Bad ngi. Ngi shu bud mynta dien. Ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, te ngin ïa pule lynnong ba 19 kitab Jingpynpaw. Nga sngewbang palat ïa ka dkhot 19, 11 ter ter ka ong, ba nga la ïohi ka bneng ka la plie, bad ka khmih ka kulai ba lieh. Ba uta uba shong halor jong u la khot uba ïaineh bad uba shisha, uba ha ka hok u bishar bad u ïaleh thma. Te ka khmat jong u kum ka thylliej ding, bad halor ka khlieh jong u ka don ka pansngiat shibun. U da don ruh ka kyrteng ba la thoh ïa ba uno uno ruh um ithuh, hynrei tang ma u hi. Ba u pynkup ïa ka jaiñkup ha kaba ka wieh ha ka snam, namar ba u wan ban ïaleh thma. Bad la khot ïa ka kyrteng jong u U Ktien jong U Blei. Bad kita ki paid ïapom kiba ha bneng ki la ïabud ïa u halor ka kulai ba lieh. Ki paid ïapom ki jong U Trai, ngi ïabud ïa U Trai ha ka kulai ba lieh. Bad la kup ïa ki da kata ka jaiñ linen bani kaba lieh bad ba khuid, kita ki riewkhuid ki jong U Trai. Amen. Hangta ka ong ka ktien jong U Blei, bad na ka shyntur jong u kan mih noh ka waitlam. Bad kata ba un shoh ïa ka kynja bynriew, te un synshar ka ding synshar nar. Ban ïuh raid noh ka jingtylliat, um soh ka jingshla ka jong u, ka jingbitar U Blei uba don bor baroh. Bad u don halor kata ka jaiñkup, halor ka lbong ka kyrteng ba thoh U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Wow. Sbang em? Ta ka daw wat pyrkhat ïa mynta, pyrkhat ïa kata ka por. Amen. Amen. Da dei hangta haba U Trai un wan, mrad khlaw ïa phi ta ban leh tough. Ka dei ka thma Armageddon, ka jingwan arsien ka jong U Trai, ka dei ka thma bah kaba lai. Kaba un wan shi khyllipmat, un khum shen ïa u Soitan 1000 snem. Haleluya. Ngin wan kum ki nongjop. Amen. Haleluya. Ta ka daw kane dei ka por ïa ngi ba ngin pynkhuid ïa lade. Khnang ngin ïoh ïa kata ka jaiñ bani, ka jaiñ ba lieh, kaba khuid, kaba U Trai un pynkup ïa ngi. Te dei hangta lada ngi don kano kano ka jingjakhlia ha ka jingim ka jong ngi, ong Trai map ïa nga, pynkhuid noh ïa lade. Namar ba ka jingrong noh ka la jan. Ktien jong U Blei ka ong ha ki sngi kiba khatduh, ynda poi kita ki sngi kiba khatduh. Shithi Timothi ka ong kumne, ynda poi kita ki sngi kiba khatduh. Ym dei shuh ban da poi, ngi la poi. Ta ka daw haba ngi tip ba ka la jan poi, ngim long shuh ban thiah. Ka dei ïa ngi ban pynkhreh, namar ngi tip ka la jan. Amen. Pynbiang, pynkhreh lypa, pynkhrum lypa ïa lade. Ïoh phi dang klet ïa kaei kaei ka jingim ka jong phi, pynkhreh noh. Namar U Trai u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang. Ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang. Ha khmih nga wan kloi. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi, ka por kaba ngi don mynta kam dei shuh kaba ngin ïalehkai ne ban ïaleh sting. Ba nga sngewnguh ïa U Blei ïa kaei kaei kaba jia ha kane ka pyrthei em. Ka jia, ka jia thik kumba la ïathuh. Phin ïohsngew ïa ki thma, ki jingbna ki thma. Hadien nangta phin ïohsngew ïa kita ki nemsniew. Hadien ka nemsniew ka wan kaei? Ka jingïap them. Hadien jingïap them wan kaei? Khynñiuh jumai. Ngi ïohi ki khlam ha kine ki sngi kiba mih. Don ki khlam da lockdown, briew ym ïap thngan ra trai. Ka wan jingïap them, ïap khlam. Hynrei nga ngeit ma ngi ruh ngin ngeit kumba long u Elijah, sa wan kyrteng ap ban hap bam ïa ngi. Amen. Phi ngeit? Lada ym pat poi jingrong noh kan, wat ju duh mynsiem ban ong, ni tip Trai jong ngi um leh ei ei mat. La kordit ni, ni duna ka bam, duna ka die. Ki synran ki jong U Trai kynmaw ïa kane. Ynda haba ki ïohi U Jisu ba la kem ïa u, la sympat ïa u, ki la mutdur beit, Jisu, kawang noh seh, kawang noh, pynmih noh ïa la ka jong ka bor, pynmih noh, balei phi pynap? Jisu ka nang shot, tsk, shah ban. Tsk, tsk. Judas ong da die, ngan die Jisu, da dep die Jisu, Jisu da la kem da un khluit, bitar, U mutdur beit kumba leit rong tempul, u shim kwang u dum dam em. U mutdur beit kumto i kan jia em. U ong u slow palat u Jisu ban, u suki palat, ngan die noh hi ma nga une ban kham kloi ka kam. Hynda u leit die ban pynkloi ïa ka kam, ynda la poi shisha hangta u Jisu em, u khlem jubab ïa kita kiba leh beiñ ïa u. U ong te shah kem, shah shoh, shah thap, shah kynjat, shah kharwait. U la ong la ai na Jisu, la ai, hynrei Jisu Trai, un da kiew saw, un da kiew saw, un da kiew bitar tu. Peit. Petros te u da ïaid hajan hajan peit. La da kawang kawang na Jisu, kawang noh, kawang noh. Te Jisu, kawang la. Shah tied, shah bom, shah shoh. First round shuwa, u la len shisien. Ngam, ym dei phi nga, ym dei, ym dei. Second round te Trai Jisu la kyrwit beit. Ha ka second round ruh u Jisu u khlem leh ei. I kumba u Jisu u long helpless. Lane u Jisu bym lah leh ei ïa lade. Haduh da la poi sha ka ding Pnar u sngap ka sngap. Ong, da te ïa lade um lah defense ïa ngi lei te la kut. Ki klet ïa ka jingïathuhlypa. U Jisu ong nga sa mih pat te me sngi ba lai. Ki klet ïa kata. Bun sien ha ka jingim jong ngi kiba ngeit ruh lada wan jingeh em, teng teng ngi peit ïa u Jisu, i kum tu Jisu em ba shah teh shah khum, tu Jisu em ba shah sympat, tu Jisu ba kiew ha diengphna bym lah leh ei. Trai ma um lah leh ei, ïa lade ruh um lah leh ei, ïa ngi ruh um lah leh ei. Bun sien ki briew ki phai dien noh namar ba u Trai um jubab te ha kata ka jingkwah ka jong ki. U Judas u sdien phasi namar u expect ba u Trai un ïaleh pyrshah, ba un ïaleh pyrshah u Trai, ma u ruh un tur lang. Hynrei u boss u khlem leh pyrshah. U sngewrem haduh katta katta u leit sdien phasi noh ïa lade. Petros don noh lai sien. Kiwei her ïap lut baroh khoit. Phai dien lut. Ki klet ba u Jisu ong nga long ma nga ka jingmihpat. U mihpat ha ka sngi kaba lai. Da la mihpat u Trai da. Wan rung hapoh ïing ruh ki dei sheptieng. Wah, ka Jisu. Ba u Jisu da pynrem ïa ka jingbymngeit ka jong ki, ong ka ktien ka jong U Blei. U da pynrem ïa ka jingbymngeit ka jong ki. Bad ïa kata ka jingeh ka dohnud ka jong ki, ong ka ktien ka jong U Blei, phin da pule na Markos ka lynnong kaba 16, dkhot ba 14. Tangba u khlem pynrem ïa ki ban kyntait noh ïa ki. U ong to kato kaba rim la biang, ma to ïa sdang noh ba thymmai, u ong. Khie leit ïalap ïa ka gospel, u ong pat sha ki bynriew baroh. Te uta uba ngeit ïoh pynbaptis, yn pynim, uta ubym ngeit yn pynrem ïa u. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong ha kata kiba ngeit, u ong ïa kita ki dak. Kita ki dak kin bud kita kiba ngeit. Ha kyrteng jong nga kin ïa beh ïa ki ksuid. Kin kren ïa ki thylliej kiba thymmai. Jia ïa u. Ym dei na kata kin rah ïa ki bseiñ. Lada dih ïa kata kaba pynïap, kan pynsniew ïa ki, kin buh kti kiba pang, kita kin ïoh khiah. Nga shu ong ïa kata bun sien, nga buh kti te Trai, ym ïoh khiah te ki briew. O me shu peit te kaba ïohi, me peit kaba ym ïohi ki me. Kumno kata? Nga buh kti. Ym dei ba ïoh khiah tang ka doh, ïoh khiah ka mynsiem ruh. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba ngi dei kiba la jied ki jong U Trai. Ka kamram ka jong ngi nang don ne pyrthei haduh mynta. Kam dei ba ngin im na bynta jino jino. To ai ba ngin im tang kawei, ba kata ka long khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Ka kam ba ngi nang don ne ka dei ban ïalap ïa ka gospel. Ba ka Baibl ka ong kata kaba kut kan sa wan ynda haba la dep ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Kaba kut kan wan ynda la dep ïalap ïa ka gospel. Kaba mut hi ynda la rong noh ïa ki bangeit, la kut ka jingïalap ïa ka gospel. Namar mynno shu ban ïalap, ym don shuh te nongïalap. Ki bangeit ym don shuh. Ong ka ktien jong U Blei. To ngin pule ha kane ka por na Mathaios ka lynnong ba 24. Te namar ka pop ka man bun, ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Hynrei jar ba ïaneh da ba kut uta un ïoh la im. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh. Yn ïalap ïa kaei? Ïa ka hima. Yn ïalap ïa ka gospel jong ka hima, yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ïa ki kynja bynriew baroh. Ynda la dep phla ïa ka gospel, ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Kan kut ka jingïalap gospel namar la rong noh ïa ki bangeit. Amen. Ding ta ka dkhot ba 15 ka ïathuh pat ïa kata ka jingijli ba pynduh ïa kaba u Daniel u da ïathuhlypa ba u mrad khlaw un sa shong ha ka temple, ba un sa leh blei ïa lade. Te ding ta kwah ban ong ïa phi, ka pyrthei kaba ngi ym dei shuh ynda poi kata kaba kut. Ngi la poi ha kaba kut. Amen. Ka dei kata jia katba jia, long kaba long, tang ïalap gospel beit kata. Dei tang kata ka kam U Blei u ong ïa ngi. Khie leit ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh, ïalap beit. Amen. Wat ju peit ïa kaei ba jia, wat ju peit ïa kaba long. Phi don ha ka kti ka jong U Trai, wat ju tieng ïa kiei kiei ruh. Amen. Amen. Da la dei shisha kata kaba sniew, U Trai u la rong noh ïa ngi. Amen. Amen. Phi ngeit? Mar da lade ngin ym lah. Bad nga ngeit ïa kata ba U Trai un ym tynjuh ïa ngi palat ban ïa kaba ngi lah ban shah. Amen. Haleluya. Haleluya. Nga sngew kane ka sngi kaba mynta, Trai un pynbaptis ïa phi da ka ding bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Un pynbaptis ïa phi da ka ding, namar khlem kane ka ding ka jong U Blei, phi ïaid ïa ka doh dei phin khuslai beit. Phi ïaid ïa kane ka doh em kan pynjynjar ïa phi, phin ym nang ïohthiah ïohdem. Hynrei phi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid em, phi long beit ha U Mynsiem. Phin ym kynmaw shuh ïa kaei kaba jia ha kane ka pyrthei. Phin ym kynmaw shuh ïa kaei kaba long ha kane ka doh. Ba U Trai un pynsleh ïa phi da U Mynsiem, un pynbaptis ïa phi da ka ding. Namar kane ka ding ka dei kata ka ding kaba U Trai u la phah ha kata ka duwan. Ba kane ka ding ka dei kata ka ding kaba ngin kynthah, ba ngin rah ïa kane ka ding ban kynthah sha kita ki duwan ki bym don ïa ka ding. Kane ka ding ka dei ka jong U Blei. Haleluya. Ba phi peit ïa kane ka program ha kane ka sngi, nga ngeit phi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei lyngba i pastor. Nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ba phin ïoh kata ka rest haba phi don ha U Trai, ba kata ka jingsuk ka jong U Trai kan da dap ïa ka jingim ka jong phi, ba phin ym khih khuslai ïa kine ki jingeh, phin ym khih khuslai ïa kine ki jingjynjar, ba phin ym khih khuslai ïa kine ki jingpang ki jingshitom kiba wan ban ïaleh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïaleh ha kane ka por ban duwai na ka bynta jong phi. Pa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ko Pa ha kane ka sngi ha ka kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh ko Trai Jisu namar kane ka ktien ko Trai Jisu kaba pynshait bor, kaba ai mynsiem ko Trai ïa kata ka jingim ka jong ngi ko Trai Jisu. Ba shisha ko Trai Jisu ka ktien ka jong me ko Trai ka long ka bor, ka ktien ka jong me ko Trai ka long ka jingim ko Trai Jisu. Bad ha kita kiba ngeit ko Trai Jisu, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ko Trai ïa kata ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad Trai, nga ngeit ko Trai Jisu, ïoh don hapdeng jong ngi ko Trai Jisu, hapdeng haba ngi peit ïa ko Trai ïa kane ka program ko Trai Jisu, ïoh don hapdeng ki ïaid lyngba ka jingeh, ki ïaid lyngba ka jingpang ka jingshitom, ki ïaid lyngba ka jingjynjar. Bad kane ko Trai Jisu ka la pynlong ïa ki ba kin ym ïohthiah ko Trai da bun bun sngi. Bad nga ngeit ko Trai haba ki peit ïa kane ka program ha kane ka sngi, nga ngeit kan don ka jingktah ka jong me, nga ngeit kan don ka jingsuk ka jong me, ka jingpynkhiah ka jong me, ka jingpyllaitluid ka jong me ko Trai Jisu. Bad naduh kane ka sngi ko Trai Jisu, Trai, kin ïohthiah da kaba suk ko Trai Jisu. Bad Trai, nga ngeit ko Trai ba kata ka jingsuk ka jong me kaba palat ka jingshiphang baroh kan da ri jai jai ko Trai Jisu ïa ka jingmut ka jong ki bad ïa ka dohnud ka jong ki. Namar ka ktien ka jong me ko Trai ka ong ka jingjynjar ka jong bahok ki long shibun, hynrei Trai me pyllaitluid ïa ki ko Trai na kita kiei kiei baroh. Me ong bahok u la kang, bad me la ïohsngew ko Trai kita ka jingkang ki jong u ko Trai. Bad nga ngeit me ïohsngew ïa ka jingkang, nga ngeit me ïohsngew ko Trai ka jingpyntip ïa kita ki jingkyrpad ko Trai jong kine ki khun ki jong me ko Trai, haba ki pyntip sha me ko Trai. Bad nga ngeit ko Trai Jisu me pyllaitluid ïa ki ko Trai. Ki jingpang ki jingshitom, ki jingeh ko Trai Jisu, kin ym lah ban leh donbor ko Trai. Namar ngi tip ko Trai, ngi shakri ko Trai ïa U Blei ba halor baroh, U Blei ko Trai Jisu, ka kyrteng halor ki kyrteng baroh ko Trai long ka kyrteng ka jong me ko Trai. Bad ha ka kyrteng ka jong me ko Trai ka don ka bor ko Trai. Bad haba ki khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me, nga ngeit men pynim ïa ki ko Trai, bad nga ngeit men pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu. Nga ngeit ko Trai kane ka sngi ko Trai me la leh ki kam bah ko Trai Jisu. Nga ngeit ko Trai me la dep pynkhiah ïa ki ko Trai. Ngi pan bad ngi dem kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen. Bad ïoh don hapdeng jong phi ha kane ka sngi, ïoh phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingsyllok, ne phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingduwai, phi lah ban phone ïa kito ki number ba phi i ha kito ki screen ki jong phi. Lane phi lah ban wan ban ïakynduh ïa ngi sha kane ka office jong ka Portnet kaba don hapoh Upper Nongthymmai, Nongkhriam. Te tad haduh ban ïashem biang pat ha kawei pat ka sngi, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi. Amen.